jing pulia na ka gospel bakut kat kumu Matius. Kalanong ka ba ar kadukat kabalay pusaw hadu saupo. Haba ki Parisi kilayo asngo bau Jisu lapindu niay ki Sadusi kilawan shi kenhun pat uway naki ustad an kula persyang banriam ya uda kani ka jingkeli. Konong hikay kanu ka hukum kabakong santam hakaan ujisu ula jubab pidei ban ied ya utrai ublei jongpi daka dono jongpi baro daka mensim jongpi baro badaka jingmut jongpi baro kane kalong ka hukum kabakraw bat kabakong santam kabaar kaya sirim ya kane pidei ban ied ya la upara brio kum ya la dehi halor kene ki arkli ki hukum laseng nong rim ya kaan jong umoses baro kaway pat ya ka jingi kai jong kinong itu lupa ka gospel bakut utrai.